ai khuble ya phi baro ha ka kerteng ka jong try but nong pen em jong yu Jesus Christ kalong ka ka ba sautanat shibon ban yo ban kendo lang bat phi ha ka ne ka por leng ba jong ka ne ka video ka benta ka bangin ya kren ha ka ne ka por kalong shaphang u coronavirus but ka jingkut jong ka ne ka perthai shaphang u coronavirus but kajingwan ASEAN jong try jong ye Jesus Christ don bon ki bakli hakini gisni hato ba kajingwan ka jong Jesus Christ kan wan no kan long no menta hato kan ka perthai kan wai no kata ka de jo kajing kli ka ba kisenran jong Jesus ru kila kli haba ke don hakani ka perthai kila kli kumne haka gospel go jong Matthias kala nong ka ba arfusau kada khot ka balai ngan puli nakani ka khitien ka jong blai ti haba udang shong haloru lom ki olip ki sinran ke lawan ha u jar jar ki yong to ya tho hangi lano bakine ki ai ru ken long bar ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me bar ka ba wai no kane ka prathai u jisu la ai ka jubab ya ki sinran ha ka da khot ka ba lai hon riu ka ongkum ni henrei shaphang kata ka sngi bat kata ka poru om don batit lemne ki angel ki beneng henrei tang ukpa jongahi ngimla ban ya bo tarik ya ka jingwan ASEAN ka jong u Jesus Christ ka jing wai no jong ka ne ka perthai u jisu la ong ba shwa ka jong ka jing wai no ka perthai ba shwa ka jingwan ka jong u ula ong kum ne hakane ka jo kalun nong ka dekhot ka ban riu ka ban nyo ban ka ba phra bat phin sayo sngo shaphang ki thma bat ki jing bana ki thma to sumar phi wat sngo khuslai na ba ka dei bakine ki ai baro kin long henrei ka bakut kampat laja ujisu wang bakata ka bakut kampat laja barkine ki ai ru baro ki dei ban long ka jing pang coronavirus kadai ban long ki jing yap them ki babon ong jisu bakinja bar kita baro ki dai ban long na ba ki kinja ben riu kin yang yale ya ka kinja ben riu bar ka himaru ya ka hima bar kin long kin nam sneu bar ki jing yap them ru bar ki jing knyo jumai hasibon ki jaka henrei ki ne baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar ong jisu baki jing yap them kin long ki nem sneu kin long henrei ki long tang ki jing sedang jong ki jing jenjar hato une coronavirus ru ulong tang ka jing sedang jong ki jing jenjar lesi pilaban ong yanga ba em kane kam dei ka jing sedang jong ki jing jenjar hane ka dei ka jing kut jong ka jing jenjar nama kane ka jing yap klam kabala jur hakini kisngi menta kabala penyap hado palat ya ka lailak ur kibriu haka perthai boro kawai barki bala yo ya ka jingpang COVID-19 menta kila palat ya ka san phaulak ngot kibriu hado kamta kam dei ka bakut ngan ong ya phi para banget em kampat dei ka bakut namar balai ngo ong ya kata namar la ki pet ya ka jing shisha kalong ba haba yang nujor ya kaneka klam ga bawan menta barki klam ke balaja ha kaneka perthai kaneka klam ga badang ja menta kadang dei ka klam ga baduna barka barit ha ga jing penyap beriu bar ha ka baki beriu ki yopang lesi finum so ya hab bat ngai kata harengan pen iya phi ya ka jing shisha om tang na ne ka ktien ga jong blai harengan pen iya phi ka jing shisha naka history rukum jo ka wei naka jing yak them ka ba khrau ka bala jaha ka ne ka perthai kala jaha ka spa snem ka ban riu hadin jong Chris barka ki ka ne ka khlam ka bala jaha ka to ka por lakhot ya ka bubonic plague barka ne ka khlam phitep kala penyap ka ngut kibriu kala penyap hado ars pa san phau lak ngut kibriu ha ka ne ka perthai boro ko wai
Nang ta kalawan biang pat sasisen hadin kata ha kaspas nem kapakat sau hadin jong ukres. Pat ha kata ka jingwan sasisen jong ada ka kelam. Kalasar napang ya ka ri Europe bat kala penyap hado shipawatam ki brio jong ka ri Europe. Bon kala pen perkhat ha ka to kapor ba ujisu unwano bakala day kasngi ka pakhado baka perthe kan waino henry kam shim jagum ta nang ta shushu hadin nang ta kawan sakaway ka khlam baka ta ka khlam ka balawan hadin kare ka khlam ka bakham shirkai shushu ya kane ka khlam lakhot ya ka Spanish flu ya ka ba o virus uba lakta ekibrio to kapor lakhot u H1N1 virus bat kata ka jing wan jong kane ka khalam kala dei ha snam phat khandai spa khat phra komba shispa snam menshua baka ne ka khlam pitep kala penyap kat no kala penyap hado sanspa lak kibrio bar kibrio ki bala shakta kibala along positif nakadaw jong ani kejingpang kilong hado san hajar lak wod hato kibri hat kapor kim ki phalo kim khuslai kim perkhat bau jisun wanno baga pa kamani ka perthairu kan waino kumta hi namtala ra phipek ya ka gospel ka jo Matthias kalnong ka ba arpu saw ka khot ka bar pha arpuai ka ongkum ne na bahangta ka kordet ba kan long kat ka ba 4 julong nado mendang long ka perthai hado menta lemne kan long shuru hato kan ne ka jingpang khlam ka brang ya menta hato kalong kata ka kordet ba ka ba 4 juja menoro kamdai satya kata ka ba 4 juja kumba ngilayo baki don ki wei pat ki khlam ki ba kham he sho bania ke ka ba jamta ketika jingkeli menta kalong hato ba ka ni ka jingpang ka barang yai menta hato ka demo ka dak jong ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ hato ka demo ka dak ba ka perthai kan waino ka perthai kan nampat wai nama balai ka ketian ka jong balai ka ong bahaga jingwan arsin ka jong Jesus Christ ong ka kitab jingpen pau bo Jesus kun sin shar shihajar snam nata ka daw ko para banget barki paralok para jor ngako aban ong yapi wanum ki phalo ka jingmut jing perkhat ka jong phi wanam shakting haga do nor ka jong phi hare ke ego phidei ban IT ka long bapin ya trailang barki bos nong borthau pinya trailang bat ka sarkar haka jingpen bek banya khun ya gane ka jingpang ka barang yaj menta kane ka jingpang gamdai ka jingpang ka basuwan khala maroi kalong hi kum wei ki jingpang ki bala jaha kane ka perthai kum ka polio kum ka wei pat ka jingpang ka baya ja baro namar bakane ka perthai kalong ka perthai ka bapap kani ka perthai kalong ka perthai jong ka jing sitam nya ban ya ling ba ya kini ki baro namar kata ka daw ka ka bangidon kam kalong bangin sumar ya ladi ngin sumar ru ya kiwei khnang ba ngin la ban yakun hado ka bakut bat ngin job nata ka daw ka ban ong ya phi ha kani ka por batu to ngin ya pan scam ya jing ke jong ya halagasni Ngina IT shikshwela di hau trai jong Jesus Christ. Kumbau Jesus ong ba umdan batep ya kata ka sngi lemne ya kata ka por hari tang ukpa ubah apne. To blame kur khu yangi bahro lem ba ka di shashkor ka jongi ya ka ktin ka jong blame.